Katba ka district lyngba ka ophis jong u Superintending Engineer PHE Western Circle Nongstoiñ, kum Member Secretary District Water and Sanitation Mission, JJM, ki dang ïarakhe ïa ka World Water Day, lane kata ka sngi kaban ïatyngkai bad ban pynneh pynsah ïa ka um. Pynban ha kawei ka video kaba la pynsaphriang lyngba ki rynsan social media, la sakhi ba ka la don kawei ka jingpyntuid jaboh sha ka wah Nondeiñ ha kawei na ki jaka marjan bad ka market complex ha New Nongstoiñ. Bad kane ka la pyn-isait met haduh katta katta, bad kaba la pynlong ruh ïa ki briew paidbah kiba sakhi ïa katei. Bad kane ka jingleh bym suidñiew jongno re jongno ka la pynpulom ïa ka jingai jingïaroh ki ophisar ka district halor ka jingkhuid jingsuba ki um ha West Khasi Hills District. Ka um kaba phi don hangne ka dang dei ka um kaba khuid, bad baroh kim lah ban ïa ka um ha West Khasi Hills ka dei ka um kaba khuid. Dang don ba peit pyrman, la dang don ba ong lem, wat bret ñiut ha um, wat bret jakhlia ha um. Peit shuwa, don briew, ym don briew, shadien ym don briew ka nang. Da don briew te buh shuwa. Te mano ban leh? Septic tank Pynlait Complex. Pynlait Complex. Ïa pynlait ki doh, pynlait septic tank ne complex.